Kidukhat jangka Federation of Riwar mingi local dorbar haka santrik naitung arhajar arpulai kilalet ban ajing pensyai lor kajing penbena badang shen da menteri ketenat social welfare uba poleng do baka penur sela kari ka wei ka ketem kinong di ba nong khai drok habai kran sekilat pathai khubor uba Edmund Kongai ulayat ho ba haka jing wa jing tip jongki naki pulet kilayat ho ba kampat judan ka jing yo kem nong di lani nong khai drok kat ba haka jing kendo mentaka sngi nakaliang menteri ulayat ho ba ladep ban register case hapen ursela halor ka jing yo kem drok haurisau arhajar arpuar kaseng kala ajing mudru ya ka sorkar bakan penlong ya ka jing pensyai pat ba persya ya udrok bat bantau ya ka village task force banyadan bantalang ki brio ka an khnang bante la kam ya udrok bat ki wei ki jing sniu Ngi aku boleh pergi media ketika power ke pemerintah. Tiga jingwan ke jingkenduk ke jongi ya iba polling do ibadi menteri ketenat social welfare jong ke sarkar jela nakaliang ke Federation of Riwar mengi lokal derbar hadin bangila yoi ya ketuka ke jingkran nakaliang im nei nakaliang i minister jong ke sarkar jongi iba polling do haka arterik ubnai jun haka ba iong ba ka penusla ke dega wai ne pedeng ka hotspot ke ba kenrei kinong di drugs bat kinong khai tenagaliang jongi ki kenhun jong kinong yalam ha kisnong hakiraj baper jong kathain riwar penusla borokawai daga jing sukhya bat snow kit kli yala ka jong ka thain riwar niwan ban kendu ya i minister jong ka sarkar MDA ka pemerintah ha office trikam ka jong i banpan ka jing syai bat ban identify ya kanu ka jaka lani kanu kaba kilap nakaliang ka police department bat nakaliang ka sarkar ya ka jingdon jong kinong di drugs bat kinong khayi hak ni ka thain riwar ka jongi te nakaliang jongi hadin bangila ya kendu ya i iba polling do ibadi minister jong ka tenat social welfare department ila ben batai ila ai rugini ki kot ila batai ba kala donteng ka jing ka case apa open sla ka jing kem drugs ha ubna hausnam arjar arpuar te nakaliang ke jongi pat ngiso kondit ba hadin bangala ya phone ya ka police department hadin bangila ya kerana imprisonment ngiong impat judon ka case habide bat ka jingkem drugs andang ila ya syong menta ba di minister ngiyoi ba ka don ka neka jingkem ya ki nong khai drugs lani kinong di drugs hapo ka thain penusla hau benai Oktober haus nam arhajar puar tinagaliang jungi ka Federation of Riwar mengi lokal dorbar iwan da kami semba sokia balese ila ai ru ka jingmot habide bat i minister jong ka social welfare di ba polling do sautli ki pon nila ai nakabenta ban aibor no ya kisnong bat ya kiseng samla kiseng longkumi ban pet ngorlang habidei bat ka sukasan bat kamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka jintrai lang jong IBDO bat ka police department tengila ai ka jemut ha i minister jongi habidei bat ka ni ka memorandum ka bangila ikendu mendaka sngi bat nang ta susu ka baar kalong ban penlong ya ka jingala pat ba haman la kisnong ki school ki yo nang ban pensu thu ik pat ba ka jingkta ya uni ukenja jingdi ubama nakabenta kisamla ki jongi kumong pi papa open sla bon kisamla kiba kiwan nakaluyeng longsam kabaduk tela da jia ba syakta honi drugs kande ki jingma ka bakrau ya ka tahan jiwar ka jongi namar ba drugs si utep ba omdai tang boong ba kidi nrei upen maru ka imlang salang nang ta ngiyo iba hisen bala kan rei drugs ka jingma ka suk kasan ka syongsuk ka syongsingan ru kalawan ra ka jingma habidei bat kathi ka thanji war ka jungi nang tangila ngila ajimur ya minister jungi bong banbu ya katalasi ya kikali man kapor daki briu jong ka ai kabomot bandon ka checking lada don kata ka jingi hier kini kinong khai drugs lani kinong supply namar ko boong ba kata ka thanjungi kedai ka access point mo ka jaka ka rung kami lingba ka Bangladesh tingi ko ba lengba kan ka jing ngisutu baka dei ka jakaya banlet cepak Bangladesh ban penhiar yo mau leni ya kita ki export import ikwa bakan don ru ka checking yo let's say yo don man kibriu ki bakai lengba cepak Bangladesh isualenti na ka thang ke jongi tingi ke paru ya i minister ba inbu ya ka talasi ya ki kali ban check ya ki barung bami hang dia pok ka thang war ke jongi bat ka basaw ngi ko aru banbu ya tools number 3 lada don kilo ki jinglap haki shnong leni haki jaka ikwa ban don nomor kenang bakin pentip immediately
len wood kin pentip sya ka police department len sya kan ka babu yang ni number bangin la bandai kenang bang inyo ya kajing ya trailang bat kata kajing wanra ru ya kajing ya banyo kem lane banyo ya kata ka jing wanra banya banong no ban don kajing kem ya gini gibriu kiba lada de kiba di lada de kiba pendonkam lada de kiba khayi inyo ruban pentibut bot cheki bor jangka an lane sya sarkar kita gede kimat kiba nakaliang ka federation iwan merkendu ya minister jongi hakani ka por hakani ka si ka pemerintahan nak jing sukhya namar bakane kadai ka jingma yangi ka thain riwat namar hagini gi snging yo i ba nakaliang ka sarkar ka penbena tingi so kendit kibun ki samla jongi ki so kendit ba kumno ka penusla kadai ka waina pedeng ka hotspot ka ba dam ki nong di drugs ki nong hi drugs yo i batang haki menta jong ka sorsilong ndre menta ka sosi balong ba ka penusla jongi ro kadai ka waina pedeng ka baladon hapok ka list jong ka sarkar khamtame haga jingdai ban khayi yo no drugs bat ke jingdi jong ki samla kata kadai ka mat ka bana kaliang jongi ni wan ye kendu ya minister ba polling do office de kam ge jongi mo pi on ne ba kulit yang bakin pat dah ka kes ban kem minum di drugs ko sla nekling ba pol la yo jitu ba baca nah la ban pensai kena hal ni dengan pensai hendak namar kaliang jongi ngimpat yo ban kedu personal ya ki police department daga bangi syupun ngi syukali hatula judon am ka jingkem ya kinong di drugs bat kinong khi drugs apa ka pensla rina kaliang ka police department ka ong ngimpat don dina kaliang jongi lese hagini gisngin saya kendu ya ka police department ban ya trailang ban weng ya kini kejinga kam da ben lan kam da kanto ndai ban trailang ban weng ya kini kejinga kam tame ya kisamla ke jongi ki ba lese ki basdang ban kerni ki ban ngop hagini ki jingdi ki ba penma ya ke imlang kasalang kata ke diga we itu ne yung ba poli yung ba awak cara apa lekem dok ba ga pesu personal kasinong de kumba yo i hagani kani ka kodila yangi te kasinong claim mention ndai ka police case hapa penusla ka don lengba ka jing syakam lightly ki case hapa ka penusla police division police penusla police station ha ka benai Oktober asnam arjar puah tingi yo i tingi 4 yo ban puli bahagi ki report tengah try ki kasinong ki mention betang ya ka police case bade hapa penusla police station tang kita ini yo iba ki kan put sla i kamde tang ka jaka di drugs ki dan ki kai tu ki belang ki masih tapi la ban elaborate